ka jing i kam dei ka jing im hanre ka dei ka benta jong ka jing im lada ka hima jabing bat ka hima do nut ki ap her jingmut ka jingyale ka bashir kai kan bon bon sin ngi jungam jelop omaki niki wa hanre hagi umat baro ki beriu ki babha kimlong ki babha bat baro ki beriu ki bersniu kimlong ki bersniu teng ngi yap kat bangi dam im bat ngi sa im ndah ba ngi la jan yap teng ngi tieng ban kemen bat ngi shlur ban sngausi teng ka shisngi ka jrong than bat ka shisnem ka lingkot than ban poi shikasngi ka bathmai bat pranai ngi ha ban ya lingba ka mit ka badum sngu tenat ban long ki badon kam hanre ka ba kham don kam ka long ban long ki bersngu tenat teng ngi ja ban shem kublesh bon